Uba Remington Gamble Moment, Additional Subdivisional of School Education, West Cast Hill District, Mentakas ngi ulahir si Rambrai, ban play yaki inter sub-district sport jong ke Rambrai Parish, kabla penlong da kesunjuk ki Samla Katholik Rambrai Parish. Ha kata ke inter sub-district, kila don bonjat ki jingele kai, kum ke football, volleyball, bat kiwe. Haka sengi play ye kata ke inter sub-district, la ya don lang, da uba BI nong se, ki nong hikai jong ke St. John Higher Secondary School, ki kena school, bat ki Samla na ke district baper. Nongstoin. Sub-Divisional School Education Officer Nongstoin. Umre PJP yang ibaro. Jongka district ni. Nomor kata, miso karun kakabu ko bakraw yu. Baundon hang ne. Nakamta ban longkung shipkes ha kan ka program jong kan ka jong pi ha kan ka por. Apa ne kal kalong long ne. De bano mon ra kan ka ro par. De fadar bani. Ladam don ufaro dar bani baron tebe jing syai ya kan senong mongkro hang ne. Atrai kita itu isnan kidang sai kumjuk kumjuk. Nama kata, asong boong ke jing nang jing stap. Tolong ke bakor dotam JP ikun sama. Kenau haka sport and game bro. Nidon kam ya ke jing nang jing stap. PLE badminton, PLE basketball, PLE football. Kanu ru kabenta ka bangisre kum ka sport. Kan mau ba? Nidon kam ya ka qualification. Ka jing nang stap. Kababi to biang. Kata, habadon kat kan ka sport and game. Nila don kam. Kilat dirap namai ke bor jong sarkar. Ndrei si kita ke nikmat ke jongi. Kiban keren kita ke jong poi ba. Jongi hapo ka Rambrai area kor kowe. Ni sulong konsep. Ni long kum ki bru bom don kimi don kpa. Hakum kan ka por. Ladai bandon ki MLA, ki MDC. Ladai banon ki minister kuno bam ai ki jirap na kamenta ki jinge jogi pai ba jong ka dong thang nga kum uspot man uba ude rang lekai na su khamhai ke jinge jong pi